nangi ha using ngin yang ha using barit mitu ukun cenrang na po siliang wa play udon kasap kaba kerbang bala aida uplay ha using ngin yang ha using Kerhu using na mau shin rut sawa shadu Delhi unong yalam uba shempang ikwa ban mi nangi ha using ngin yang ha using barit mitu ukun cenrang na po siliang wa play udon kasap kaba kerbang bala aida uplay ha using ngin yang ha using ban kiều ka than trong nghi ali ngin ya tali ka wei ka sur ngin yang ha using ngin ra ya ka lama ka HSBDP cha trong ngin ya kan ting ha using vì long pa công chú khi khuôn sầm la ngim đây ban biệt ya ka party ki ba ban biệt bisa ha using ngin yang ha using nghi khot nghi wer ban ya tali ha HSBDP ka ba pelat na jing long rao jing sha ban ben kari ha using ngin yang ha using nyam ben kiều ka than trong nghi ali ngin ya tali ka wei ka sur ngin yang ha using ngin ra ya ka lama ka HSBDP cha trong ngin ya kan ting ha using barit mi thu ban wan ki jing kala ban rat na phang ya jing sa din jing e ki khuôn sam la ha using ngin yang ha using ken dit ben riu ko lok ku chor shoba kan sep kasgi unong ya lam ban ben kala la dai ka por yang i ha using ngin yang ha using kiều ka than trong nghi ali ngin ya tali ka wei ka sur ngin yang ha using ngin ra ya ka lama ka HSBDP cha trong ngin ya kan ting ha using
HSPDP Belaseng du men barim Jing it yala kari Kadang yai im Kinong yalam bahong Na HSPDP Kilen yala jing im Namar kari Hai barit mitu Da jing it ngin ya teli Unong yalam babha Jing kernen kata jongi Ha using